Ka jingpule na ka kitab u Esekiel nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 17, ka dkhot 22 haduh ba 24. Nga hi ngan sa shim ïa i shlluit na ka kliar ba kynjang u dieng kedar, bad ngan sa thung ïa i. Ngan sa kdiah na kliar duh jong ki tnat balung jong u ïa i shlluit ba dang khmuiñ. Bad da lade hi ngan thung ïa i halor u lum ba jrong bad ba kynjang. Na kliar lum ka Israel ngan sa thung ïa i, ba in dup sei ki tnat bad in met soh. Bad in sa kylla long u dieng kedar uba i thiang. Ha trai jong u kin wan shong baroh ki jait mrad. Ha ka syrngiew ki tnat jong u ki sim 30 jait kin thaw skum. Te baroh ki dieng ha ka ri kin sa tip ba nga U Trai nga pynngat ïa ki dieng ba jrong, bad nga pynkhih jrong ïa ki dieng ba rit. Nga pynïap shatai ïa ki dieng ba im, bad nga pynlong ïa ki dieng ba ïap ban sailung. Nga U Trai nga la kren, bad ngan leh kumta. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 92. Ka long kaba bha ban ainguh ïa me ko Trai. Ka long kaba bha ban ainguh ïa U Trai, ban rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong me ko bahalor tam, ban pynbna ïa ka jingisynei ba sbun jong me mynstep, bad ïa ka jingshisha jong me ha ka jingap phira mynmiet. Ka long kaba bha ban ainguh ïa me ko Trai. Ki bahok kin man bha kum u dieng tyllai, bad kin san kum u dieng kedar ka Lebanon. Ïa kiba la thung ha ka ïing U Trai, kin man bha ki phylla U Blei jong ngi. Ka long kaba bha ban ainguh ïa me ko Trai. Kin dang sei u soh haba ki la tymmen, ki dang pura ka bor, kin dang plung, ban pynbna ba U Trai u long u bahok. Ha u, u mawsiang jong nga, ym don jingbymhok ei ei. Ka long kaba bha ban ainguh ïa me ko Trai. Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 6 haduh ba 10. Ngi don barabor ha ka jingsngewshngaiñ, ngi tip ba katba ngi dang sah ha kane ka met, ngi jngai na U Trai, namar ngi ïaid da ka jingngeit, ym da kaba ïohi. Ngi da sngewshngaiñ bad ngin kham sngewbha ban lait noh na ka met bad ban ïadon bad U Trai. Kumta la ngi don ha kane ka met ne habar ka met, ngi ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa u. Namar baroh ngin hap paw ha khmat ka khet bishar U Khrist, ba kumta man u briew un ïoh pdiang ïa kaba bha ne kaba sniew, katkum kata kaba u la kren, ba u la leh ha la ka met. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong ba 4, ka dkhot 26 haduh ba 34. U Jisu u la ong ha ki paidbah, ka hima U Blei ka long kumba u briew u bet symbai ha lyngkha, u thiah mynmiet bad u khie mynstep, bad ki symbai ki speh bad ki san. U pat um tip ei ei kumno ka jia. Ka khyndew na lade hi ka pynmih nyngkong ïa u jingtang uba lung, nangta sa ïa ka kop, bad nangta sa ïa u tyrjup kew ba la met bha ha ka kop. Hynrei mar ïa ïeh u kew, shisyndon u sei la ka rashi, namar ka aïom ot ka la poi. Nangta u la ong, bad ei ngin pynïasyriem ïa ki hima U Blei, ne da kaei ka pharshi ngin batai ïa ka? Ka long kum u symbai snapa, u symbai barit tam na baroh ki symbai ha ka pyrthei, haba dang bet ïa u ha ka khyndew. Hynrei ynda u la bet ïa u, u heh, u san bad u kylla long u jingthung uba heh tam. Bad u sei ki tnat kiba ïar haduh ba ki sim ka suiñ ki lah ban ïathaw skum hapoh ka jingkah tngen jong u. Bad da bun ki pharshi kiba kum kine u la kren ïa ka ktien ha ki, ha ka rukom ba ki lah ban peiphang. Um ju kren ha ki khlem ka pharshi, hynrei haba u la don tang bad ila ki synran, u la batai ha ki na dong sha dong. Ka Gospel jong U Trai.